Siya bertay Kuya labru ya kagertay Siya giben rio baro Bakin yo kajing pentamai Bajing kelabamu Baman sim ki balasak ma Kinwan pilot Minlet bagpena Ya kajing shy gospel play God bajing im kadang sa Hang niha bertay Kuben rio baro Ya ublay do shetting no Klang bagajing suk shisang enyo Chua bertay kan wai no Gidang duna Hatu day mga mapi Mangin tradap yakan Yindasis pa no ya kapon Na markis ni basni Suwa maji suron wan rong yangi Gumno jing em ngin le Shy gospel play God bajing im kadang sa Hang niha bertay Kuben rio baro Ya ublay to shetting no Klang bagajing suk shisang enyo Chua bertay kan wai no Tôi đuổi hôm nay bắt đầu bơi qua chuyện bẩm neng bơi bắt đầu đặc chính y bơi chính sneng ai người em trai nào ta cái cái ski bagi dan kumni abo bơi bani peliu jimut ban puson nak tin ke khuit ke chome yarap yang abo bơi bagi pet bat sengap ya kan ke khubon nak tin ke chome ban pentli ke jimut ke jimut khat ke chome bagi laban pediang ke jing sisa jong ke tin ke chome ban long ke bor nak bentak ke jing im ke chome iwe bi we ni ai ngo ime me play la yang ni bagi yo ya kan ke bentak
Bat ngitip biang-biang haba me plelat kunta. Medan uga bentaban kerku yang i way pi way. Dan kala berkapur ke besar dan kala mengasyakli betlot bom dan te train gade. Na baik kini barok ngapan haga kerteng ke jom Yesus Kristus. Amen. Hagaban kong ngapan pau ke jing sngungu ke bakrau yu blay. Na kabenta ke ni kapur ke bakentang ke bangayo rangkat bat ka Khazi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi lembaga Good News TV. Begini yo banyak selok, banyak keren, banyak peliu jumut halor. Ki bentang, ki biyadai bagani katayo bat kasngi. Ya kepala ai kerpang yangi bakandai ke Christian Home Sunday baka Christian Home Week. Ni ai ngu yu belai na ka bentakane. Bat nginget habau belai u ai yangi gani ka benta. Kan long ke jingkerku na ka benta jong ilang baro. Pedang sengau phaya pilang baro ki bala aban sengap bat page ya gani ke channel. Bat nganget ke long ke jingkerku yu pi. Haki sengi ki por ki bala lino. Bat kan long ruga jingkerku yu pi. Hakane ke sengi ke pementa. Habangi page syaki kubor ki bami man ke sengi. Habangi page bat sengap iki kubor lengba ki news channel ki babun. Kependuk mensim yangi. Mdan kawir ko kubor ke badon ke jingai mensim. Kadon tang ke jingno. Bat kapan mi ya ke jing syepting. Kapan mi ya kata ke jing sengau. Kabangidu jing kermen ya kalaway. Bat i kumba ke jing long briu ke jing man briu ke imlang ke salang kenang her nakaway ke sengi syakaway bat. Bat kat baya cerum syaneng ngiyu i gani ke jing sisya bangi yo sengau bagi briu ki ud ki nam. Kiong ba imdon jing kermen syu kalahir ke long briu ke man briu. Kalahir ke imlang ke salang. Kalahir ke akor ke burung. Toi hakani ke jela ke jongi berkari ke jongi. Ublay udang it yang i bangila ban yo laj lui ban syakri ke kerteng ke jongu. Henry penban ke jinglong jingman jong ke imlang ke salang. Kelanang hiar arsut. Ban isu benyau ia kata. Henry ngiaingu ublay bengidan ublay. Ublay kalat kalenti yang i buat bayalam yang i ban yo i bangidon ke benta. Ya ka ban yo amat ya ka jing pen khia ka jongu ya ka jing im ka jongi bat ya ka ri bat ka jat pen rio barok we kani ka benta ka banga kwa ban bu ka jing puson ahmad jong pi ya kani ka sngi ka long ya kani ka mat pedeng ka banga ong ki long yeng kristan ki long ki thmei ya ka lawe Kaktin ke jong blay ke baar kronikil ke lenong ke banyo ke khot ke bakhat sao ke ong. Lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga. Kin penrit ya lade bat kin dwai bat kin wat ya ka khmat ke jonga. Bat kin phaino na ki lenti baman jongki. Kum tate ngan sngeu na beneng bat ngan map ya ki pop jongki. Bat ngan pen khia ya kari ke jongki. Ban Maria puli kani ka khot le singila ban perkhat. Balai wan lam ya kani ka benta. Ha kani ka sngi ka ba ngi rakhi ya ka Christian Home Sunday. Lada don kam ban penkhia ya ka ri ba ka jaj ban riu. Ngidon kam ban penkhia ya kita ki building blocks. Kita ki benta, ki balong, ki maudong. Jong ke imlang ke salang berkata kadai ke long ying ke long sem badu esra habau tho yakani ke kitab ke baagi chronicle ke long banyo ger khot ke bakhat sao ukwa ban ya thu hangni ba ngidon kalat kumnu banyo ya ke jing pen khia kumbau kentui ki khun Israel ki balawan phain na Babylon hadin ke jing sharing barang jong ki ke banyo postnem Habakidon na Babylon kilaklet.
ya kani ka long tan rai ka jongki kila klet ya ka ka thammei ka baki kimi bara baki yo ban le phai pat se Jerusalem ka jing im jongki kam ya dei shu bat kata ka ba ki long shwa ki man shwa jongki ki long kila jalan ti bar wesna yu ban penwan ra biang yaki syakata ka benta ka boblei kuwa yaki ka don kam yaki ban ya lengba kani ka road map ka bau ai na ka benta ki khon Israel kata kalong ban penrit ialah di ban duai ban ya sa nia ban ya keren badutrai ban wat ya ublei ban phai no nikala bamut no nagijing bamman jong ki baro barwesra wong haba phila ban le kumta ublei le kumno kumta ti ublei wong ngan sngeu na beneng ka ba aru ong ngan map iki pop jong phi bat ka balai wong ngan pen khia mdei phi mdei tang ya phi mdei tang ka long yeng jong phi henry ya kari baro kawe bar bangi pe che jing long jing man jong kani ke imlang ka salang ka pamenta gila ban ong tip kani ka benta ka dan jing dei ayu mu ban ngi henry ka don ka jing dei ka ba khrau bat ngi namar bangi don menta ha ka jing ya lenti kum ke imlang ka salang ka jaj ban riu ngi don ha ka jing ya lenti ka bangi don ha ka crossroads ngila ja lenti menta ngila klumar jingmut kawan gajing siap ting ngimtip syanu bangin let ne poi bat langi la susah kenting ki jong kani ka pertaya ka bau soitan ula don bor bat kini ki jingki phalo baro ki pen klumar ya kalenti ya ke jongi ngim poi shu isya ka thong wat ngim yo ihi kata ka thong kalong kumno bat kumta ngi bakari ka judgment riu ka imlang ka salang ka don ha ka jingpang ka badon kam ya ka jingpen khia om jong kani ka perthai henry ka jingpen khia ka bakin jablei ha kanu kunu gari ka jat ben riu ki don lightly ki mat kongsan dan ki institutions lani ilapan ong ka tin kasi ki paya ki mau bersiu lani ki mau dong jong kanu gari baka jat ben riu ubanong kong mau dong lani mau bersiu udai ka sensyar ka khadar ka administration lani ka governance ubar mau bersiu lani mau dong upaya ulong ka balang ka jingej berkaniam berkebalai ka long ka imlang ka salang bat ki long ying long sem ki bapen long ya kata bat yakini barok lai tili ki paya yakini barok lai tili ki maudong latei la pensyong nong rim yaki ha ubriu shimet bat haki long ying ka family kadai lamdadon ka long ying nginum yo yakini ki paya lamdadon ka long ying ka long leno bangindon ka sensyar ka khadar bat nginum la ban penyat renti yaki kambaro lemdadon kan long ying bat kan long ying long sem kidai ki mautei lani ki building blocks jong kini ki lai tili ki institutions ki ba umla lai akanu kanu gari ba kajai penriu bat kumta ngi ibanado basdang ublei habau seng yakani ka perthai usdang na kalong ye Genesis iwe at pupra ka kren japang bo blay bu ya kalong ye bala ong ba kalong ye long sem kadai ka lengkhot ka beneng hang ni hakando bar hang ni kalong ye la ai ka ikhtiar ban sensyar ban penroy ban pensan ban nangsan ublay la ai kini ki ikhtiar barkani ki ikhtiar kamlong bangingin yo ban lemon yo kini ki ikhtiar ka jong play ndai kadai ka bangi ong bangi ya trelang ba dublay ka cooperative dominion ka jing ya trelang bad ublay barkum tangila ban sngew thu
baladang ikwa ban yo ya ka jingkhia ikwa ban yo ya ka jingkhia ka imlang ka salang ka ri ba ka jat ban rio ngidon kam ban sedang naga ni ka foundation naga ni ka nongrim ka balong ki long ying ki long sem ki chonge bat kumta ka don kam yang i banya pet bat banya khmi kumno lani ngila mo ban pensisya ba kari bat ka jat ban rio ka balang ka jinget ka niam bat ki ying ki sem ki don ha ka jing pang ka jing sitom ba don kam ya ka jing ban kia pai sya ka jela ka jongi ngidon kat kum ke population statistics jong arajar khat we ngidon kum ar bo khandai pon ripus sau lap ki briu ki besong ha ka jela balaong ba nyo pu sau point san percent nakani ki dei ki kristan kabamut ba majority jong ki nong shong snong ki dei ki kristan kabamut ba na kini ki rempe ying lani ki households ki badon ki bakat kum ka census lani ka statistics kalong kumba sanlak lai pu prahajar arspa khandai pu khandai ying larashim nakata nyopu sa persen ki kristan ki don kumba lai lak khandai pu prahajar lai spa sa pu we ying lani lai point khandai pra lak ki ying kristan ki badon hapo kejela batkumta ngila ban ong balada don ke jing her ke jing kiu ha ke jing long man briu ha ke jing long ke jing im ha ka yo ka kot ban ha sen shar ga khadar kini ki benta lani ki lai point khandai phu pralak ki don ka benta pedeng ha kata ke jing roi bat ke jing kiu bat abang i page ke jing long jing man jong jela ngim la lai ngi yu i ka don na pedeng ke jing pang ke jing sitom ke bejur ngi yu i ba ka don na pedeng ke jing e ke bejur ki scam ayu ki bangi ngim la ha ke jela kadon ke sugar scam jong ka arajar khat lai onwards kadon ke Meghalaya land scam Maupalaya forestation area house name arajar khandai kadon ke Meghalaya education scam arajar shipo ka cyber scam kadon ka horticulture organic scam kadon arbusau kurur ka ta kani ka scam bat ki we scam ki bangi yo i bangi ai puli ha ki kot kubur ki jonge ki jingwat benia lembak ka hok batip ka RTI kaya thu yang isibun ki bat ka ba ong ya kani ngamut bangingin bisar henre kini gide kidak kishin ki banyathu yangi hangnu ngiyeng kum kecela kat kum ke statistics ka ba arajar khat nyo laong ba ki jingle borba lani ki jingle kam sniu ya ki khna la record kum ba arspa khandai pu khandai tali kini gide ki official record unofficial part ki jingle donbor ki crime against women ki don sanspa andriu tuli kene gade ka source na baka Meghalaya police website kata gade ka official record unofficial part ki babon ki bam syempau bat kumta ngila ban sngiu thu ba ka don kam ke jingpen khia hauni we upaya bangi yong upaya jong ka sensya ka khadar habang perkhat syapang upilat hakapon ko bala bisar yo Jisu Matthew sar pinyor puar ula bisar yo Jisu ula syemba mdon ai kabala ban ong bat ban mudui persya yo u henrai penban kani gad khot ka bar puar ka yathu yangi ba ka ong upilat ula ong haki habakumta ngan le kum no yo Jisu yo baki khot u Chris upilat u governor u balasan syar hapo Jerusalem kan reus nem kenti barah kita ki kan reus nem ulah bisyar kan nut ki briu
Labun ngut ki briu la pisar. Baru la ai ke jing pisar ke jong ki ka rai ke jong hasibun ki benta. Henry hang ni ngi yo i. Ukeli penban habakum tangan le kumno yau Jisu ubaki khot. Ukres. Namar ba uyo i ba umla ban shim ya karai. Balai bum nut ban shim ya karai. Kalau namar ba uperkhat ya kan ka bor ka burom ke jong. Ngitip biang-biang ya ketu ke jingja. Ka ba kumno yau pilat lapen bor ban ai ya karai kat kum ke jing kwa jong. Upai ba Badu pilat ubalat sengutu biang-biang ba ujisu udai ubreu ubamdei ban syarem hanrai penban ulashim ya kalan ban laj na kata kejing airai kejong bat kata kejing le kejong kalong ba ulashim ni daborip ulat het ya kikti ban pelaj na kata kejing kit kli kebaudon hak bayadai bagajing airai yo Jisu. Pej holok. Yo ngiru kumki Kristan. Ngiri tengen haki dabor that kti jong kanika pertai. Bar komu pilat desi habau pej ya kita dabor man kasngi. Bar pej ya kti jong upat usyem baru ong are kumnu kumta. Kanika kti jong angas ngau kumka ba kampat khuy. Kadang bit senam. Kam ikut. Lale kumnuru. Upilat akan kejing bisar yu Jisu. Ukwa aban yang peneng. Penhun ya baro arliang. Ban penhun ya baro arliang. Ushim ya karai. Ban pelaj ya ubarabas. Ushim ya karai, ban pelaj ya uta unong kam sniu uba ka imlang ka salang kala itu. Kabama yang ikong ki Kristan. Bangi ngin shim ya kane kejing yang pedeng kejing im kejongi. Ngim dai ban yang pedeng kejing ya dai kejongi baru belai bar ka perthai. Kejing ma bakrau ka ap yang iladangi persyang ban le komta. Joshua wong jit pi hakani kasngi yanu pin syakri nga baga ying jongang in syakri yau trai pada bau pila tu shim yagani garai usngeu kumba ula pendep yagani ka political obligation ke jong usngeu kumba ula le ya ka badai ka bayadai baga sensyar ka khadar hendai kumnu pat bat ka spiritual obligation ke jong kumno pat baga jingkir khli jongu haka jingya dei ga bakenjaman sim ke jongu kani ka warna ya ke jingkli yanga yangi bat ya pi baro kibadon hauni upaya jong ke jing sansyar ka khada hatung nyalong kum kipilat hatung nyalong kum upilat Ubakloi, badu bapet kmi, bakani ke syuki ke jonga kanumki, kani ke bor ke jonga kanumki, bat kumta, ban le, ya kata, ngilong la kloi, ban pelaj no, ya ki barabas ki bekenja pertai, wat ban ya terilang bat kiru, hatu hang tam don kam, ya ke jing pen kia, hatu don kam ya ke jing pen kia. Habau Jisu yo i yo Nathaniel yo ne si wei so punyo habau Jisu yo i yo Nathaniel bo wan shu Jisu la pe yo Nathaniel but Jisu la ong shapang jong u hakmi u kenja Israel u bada shisha ha uba om don kajing arsap barkani kajing arsap kalabam kruny ya kajing im kajong i wei pi wei kajing arsap kal kalalong kal lifestyle kajongi we pi we hatu blay usngeu ba ya kata Nathaniel la yo ya gani ka certificate manong mahakmi ukenja Israel u bamdon kajing arsap bangangan da yo kung kata ka certificate bamangi we pi we ki kun Kristan nginda yo kung kata ka certificate hakmi ubam arsap Hindi gani kajing arsap kala suthit
hakalong briu man briu ke jongi. Kalasu thit hadu ba wat kin nong yalam jongi ki poi sya kata ka benta hakama i kembaki ong le ya ka banga ong wat perthu ya ka banga le. Badena kata kadau bangi sedang banjalan ti. Bonangingi im hakata ka principal ni ka nongrim ka bong ka jonga de ka jonga ba ka jong piru de ka jonga. Mine is mine and yours also is mine. Ngiye im hakata Henry ka tin ka jong belay ka ong Jacob sao khat nyo. Namar kata ha ubatip ban le ek babha lani ka badai ban le bat ba ubam le how ta ken kalong ka po. Ngitip bam dai ban le ngile nyo pusau persen ki Kristen ban nakini kidak jingken ngila ban ong ba ki kampun ki babun ki badan ka governance ki day ki Kristen aba pitip ya ka ei ba pitip ban le ya kata ladap him le kalong po. Don't fulfill what pan biang tanya ka political obligation pay to ru ya ka spiritual obligation. Padina kata kadau Ezra wong pai shublay pinyo ya ka jingpan kia. Way padupaya jonggari bagi jaj ben riu gadai ka jinget ka balang kanyang. Kani gede ka bentah ka balesi kan kata yang nganeng kong bad yang ngi baro ki basngam. Hatu ka balang ka don kam jingpan kia. Hatu ka balang ka don kam jingpan kia. Sengau tiang ban ong ya gani ka bentahan re day ban keren ya ka jing shisha. Habala bishar yo Jisu dau Caiaphas haka Sanhedrin. Ka ega bau Caiaphas ule. O Caiaphas la ong Marcos khat sound repulai. Te urang ba lendo ulakat ya laki jan bad ula ong. Ngidang don kam ayupat ya kisaki. Ka hukum ke jong Moses Leviticus ka ong bau rang ba lendo dai bantar ya ka jan ke jong u hakmat jong upai ba Henry u Caiaphas ulale yakani hakmat jong upai ba ban leyo ban penbi ban penop ban wanra yang kata ka jing sengau senai ban wanra ban ketik ya ka emotion ke jongki ban ong ani ka urang ba lendo utar ya ka jan ke ei ke bau le ba ke ei ke bau mudu irang ba ya persya yo Jisu ka di ban long ke besisya pat kumta ka Sanhedrin baro ka we ka shim ya ka rai ban penrem ya u Jisu Bederi urang ba lendo aga sengi babu aga sing sajan habau kre ban lej ka temple ban pendap ikan niam ka rukom jong ka sabaton upay ya kata kajan ka balatar bala bu kendong uang wow kitu kibi kilangop ya ka ei ka banga ngala syule menle kilangop ya ka ei ka banga syule menle kila syubi ya ka jing tarjan ka jonga ban ngayo ya ka thong ya ka ban rai penrem ya uni u Jisu uba pendik uba long usya ka jing im ka jonga kum urang ba lando dan jing ada ibat ni kum kino yalam jong ka balang masih ting yo don na pedeng jongi ki badon kata ka Caiaphas syndrome yo don na pedeng jongi ki ba ka rukom sensyat balang galong ban pen sengau senai ban pen pi ban kata ya ke emotions jong ki dekhot jong ke balang so syap ting bayo ki dorbar balang ki long pen ban kum kata kapor jong ke Sanhedrin Yele menle tarjan. O Caiaphas ulapan bihid iubrio. Henry horkit hodang nginamla pan bihid iublay. Ublay utip adu yo yangi iwe paywe. Habapet ya jinglong jingman jong gani ka imlang salang bagi balang gi jongi. I kumba ngidon hakata ka business ya ka ban shu manage ya ka pop sin management
ni sngau komen bangi dan bun ki brio ka balang henrei ka benta jong ka balang kam dai ban manage ka pom ka dei bangi ngin pendu ya ka jing sniu ka jing syampang ngin pendu ya ka ni ka jing sniu ka bawan haka imlang ka salam amdai ban supervise ya ka Hakatin parang yong, the business of the church is to get rid of evil, not to supervise it. Asyap ting, bayong isu ya supervise, ya kejing seniu kebadan. Balalalong kumta, don't come kejing perkiat. Bat kaya gibala perlong ya kebalang, kidai kirempai ye, kidai kilong ye, kiba perlong ya kebalang. Batkum tangila ban ong ba. Lada don ke jing pang ke jing sitom haka sensyar ke kadar. Lada don ke jing pang ke jing sitom haka balang haka niam haka jinget ke jonge. Don kamban pen kia ya kilong yeng kilong sem ke jonge. Bat upaya ubalai kilong yeng kilong sem. Jadi ke imlang kesalang. Nginya kubur hang ni banong bagi long yeng ki long sem ki jongi kim long shu kumbadai ban long kalapher bak lapak tang hakarta ke jonga kalapher bar nganget barok nginya kubur ya kata Henry ka city sho Philippi ka lanong banong ka khot ka ba ar punyo ka ong ye gani tang ba ka rukom ka jing im jong pi ai kanya day but ka gospel u Chris kata ka di ban rung ki long ying ki long sem ki jong kata ka di ban rung ki khot jo ka ying ki jong tang ba ka rukom ka jing im jong pi ai kanya day but ka gospel u Chris dan banut ban kubur ba ka long kom ta ban ngi ka di ka juk ku pementa dan ki long ying ki banut ban ong ba hoj ka jing im ka jong ki khon ki ti ki jong ka jing im jong ka ying ka jong ka long ka kum ka gospel u Chris Habo polo tho ye kani ka benta baru ong ka rukom ka jingim ka keren jopang ka lifestyle ka jonge ka lifestyle ka ba kumno ngim hagi ni ki juk ki bamenta ki dan bun kita ki jat lifestyle ki bangingim kiran ka western ka eastern ka modern ka postmodern ka hip hop ka pang matkum ta ter kani ka khot yang ayo pi bangingin im ke jingim ka bakat kum ka gospel u Chris ka Christian lifestyle ka bakenja Kristan ka rukom jingim ka banya dei dur ba kani ka ktin ka joblay ani khambun sin ni kham kloi ban bud yakini ki lifestyle jong kani ka perthai habang ka kren kum ta ngamut ban ben henry ka jing shisha ka long ba kini ki rukom perkhat par kini ki rukom le ki ba khamper ki kta wat ya ga jinget tenrai ka jongi pa ya ka shong kha shong ma ka balong ka wei na ki core values jong ka nu ka long ying ka long sem kala herdor adu kata-kata ni ya bur teneng ya kita ki lifestyles ki ba kenja perthai ki live in partners ki platonic relationship Kibam ngimi thu shu kan thai shin rang gay and lesbianism kaktin ke jong play ka kren persya ya kene romi we arpun rio arpun yo ko namar kani ken yu blay ula eno yaki haki jings ngeu brai baklem ran namar wat ki kan thai jong ki kilapan kalaya kata ko rukom baken jatan rai jong ki sakata ka bada kumwe na ka jinglong tan rai kumjuru de ki shin rang da ka baki ino yak ta ka rukom ka bakenja tanrai syapang ka kenthe kila ya ingkong no ha ka jing threu jakhlia jongki syapang parlokhi ki shenrang bat ki shenrang ki daya ya le no ya ki ba aurea bi jeli te ki da pediang haladi ya kata ka bainong sitom ka badai biang na ka benta kata ka jing ya wir ka jongki kten ka jong play ka kren persya iya kani ka lifestyle ka bangi i menta baka ki phalo gadai
kejing syong kurim kentai para kentai senrang para senrang. Kidon kiri kibala legalize iya kani. Ke same sex marriage. Ke lifestyle juga BDSM, ke lifestyle juga hip hop, ke hip emo bat kum ta ter. Ni kloy ban bud, bat ban pertu bud ikiwe. Henry kepadon kam kalong ni kelet ialah ke jok thamai. Ni kelet ya kani ke din trai ke bangi ni don ban ngi mi. Hebrew khalai sao ko ong tu ke jing syong kurim kan long ke badon burom apa deng baro bat ke jing thia ke bam dapit tingin nabaya kiba aurea bat kiba klim ubelei un bishar apa deng ki khun jong ke balang ke syong kha syong man ke lahir dor bat kam don shu aka ke jing long kentang hakimiet balang kibun ki balang ki bahab ban shu pentip bet bakadon ka kubur ka bas ngeusi bahab ban bu no ka suspension bahab ban weng no ya ita kambun naki kam ki bangi penlut ka balang galong ban penbet ya ka syongkha syongman teng asung thomula ban porkhat bagi ni ki juk ki bamata bakadon ka jing ya tho ka marriage ceremony ban ka jing khawai ngi ong ka di bandon ka marriage theme ka color scheme ka bangi pendon kam ka jing ya tho syong kurim kam dei ka babakla Henry na syeptiang bayo kisnem ki banwan yo ka poi ka penta ka juk ka bangi dan so ka divorce scheme ka color scheme of divorce kata ka hen but isyepting ya gani ka benta kadaw kalong bangi ngim simpet perman bat ngim sim haidin try syaka ei ka bakaktin ublay kadon bat kren kejirwa jong Solomon iwe khatsan gong tungnya kem ki mersiang ki khon mersiang ken ki bupen snew ya ki briso namar ki briso jongi ki phu sentiu kadon kam yangi bakum haga yeng ka sem ki bapet ya ka yeng ka sem ki longkma ki longkmi ki don ka bentaban pet perman mana marba gani ka perthai ki don ki mersiang mat ki khun mersiang ki baile ban besut syagani ka briso jong ka longying longsem berkani ka briso dang sedang ka ik ma phu sentiu dei ban kem ya ki mersiang ki bawan ki longying longsem ki don na kajing pat kajing pra ka divorce rate ha Meghalaya ka don 5.1% ha padeng ki kanthai but R.E% ha padeng ki senrang kajing di kerni ha kajing di buaj bajing di drugs kalong ki drug users ha Meghalaya ki don khat nyawajar lai spotlight hulai kani ka de ka sus na ka Northeast India Drugs and AIDS Care pat kata ka de ka sus haus nem arajar khat nyo mentangim tip kan no kalau kiyo kini ki mersiang ki bawan ban penjot habang kandu iwe brio ngai iu bu tambilor bat ngakeli yu ngopile yu ni bilor wa ba phim tip ngapan pas matrik yu khun do bilor tu phi so thamula pen pas matrik yu khun do bilor uang phim tip sebab tang no bilor kiya bangalum saudong kasor ngala pan bu skul yu khun jonga kita gidi ki mersiang ki bawan Henry mentahu ong la kham jenjar ban yo bilor namar ya ki syringe ngimla de teba ngimla de syringe toy bilor ngidang la bandi kini ki mersiang kidon ngimla ban len ya kata kini ki mersiang ki rung ki long ying ki long sem ki jongi bat kum ki kimi ki pa kum kita ki basan syar ya ka ying ka sem ni dai ban tip bat ithu ya kini ki dak ki bakini ki mersiang ki sedang ban rung habang ithit mobile lang ko mata ki khun
ngiyo bat ya ketu ke mobile thamai tang hakadukan dalam poin syi ngim yo syu kila don kita ki passport kila don kita ki bang ngimla ban ble phim tip don ayu hang tu ham mobile menshwa habang idang red ngi ya bang yong ya bam ja saudong i leng biar pe bat imula bat image saudong ibarit ibang isyong ban ya bam ja bat ka don ke jing snotena ka don ka quality family time menta ngiya bam ja bat ki wan shim ja ning ja ki bam shiki kamera la jong menshwa ngi ong saudong ileng wer pe ngi bam ja menta ngi ong saudong balai tv i mobile ngi bam ja ngi ladu ya kata ka benta hakaba ngi ngin yo banya selok banya keren haki yang kisem ki jonge ki mersiang ki bapenlong yang ngi bangim bang syu ban dwai lang kan no teli ki ying ki bayolat ban penlong jing dwai mdon por boleh kelas tu boleh school tu boleh tray tu bawan meet tu bawan kloy tu berkane ke jing dwai kala du akilong ying long sem ki jonge kini ki mersiang ki bawan ban wat ada dwai ru bon nangi la ong mdon ki ba ong sung thomula ki ong menta ki na dwai ngi dwai 5G tu pi si phang ladap mdon por kita kidei ki jing e ber ki mersiang ki bawan kadang kawi ke jing ma kata ke jing ma kalong bangi besai ki khun ki kti ki jongi om shu da kum sem hen rei da kum ksui ni besa da ki ki bam dei na ka benta jongki ni besa da ki ba kalong freebies ki ba shi yo bat kani ka mentality yo kala rung hangi way pi way hadu ba kala pen put plak ya ke imlang kesalang barok we habaga Ananias bat ka Safira kila di silung khot ka khando kam kya basol kala nong ba san la ta pipe andala di silung khot ka khando kila bu bat kila ya sella ban bu no shibenta ka ba mi nang ta na ka benta ya la di bat kila ra ya ka basa nang ta shu Petros bat haba kila le ayu Petros ula penmi bar ula ong ya kani ke jing sisha ngam kwa ban ya thu ya ka bajrong ula ong ya kani ko Ananias hatu balai bu soitan ula pendap ya ka donot jongme ya ka ban syukur yo mensim bakui mem sim la syukur yo bulai mem sim la syukur yo briu henrei ya ublei mela syukur ya ublei wong Petros mela bono ya kata ka mela kular ban ai syublei mdai ba me syukur ya nga Amdai ba me syukur ni para briu bodon hang ni. Amdai ba me syukur ni para khot bodon hang ni. Henrei me la syukur ya ublai. Kejing kwa no kala rung bat e kita kejing kwa ki jongi ni shim ye ki na gelenti ki bamdai. Ngakan mau biang-biang. Hakapor bangadang re. Anda la yo pisah. Lada don ba pernah pisah ba yo pisah surok. Kebanengkong kebangingile kalong ngile ban kerdem ya ketu pisah nang tangi ong thunten kenjo kebeneng tak sopet kerdem lai sir kata kade kebangi jule ban nang tang shim ya ketu pisah ban la shim ya ketu pisah ngile chijing ban ngi ai mei ban yong mei kani ke pisah ngayo ngam tip kade ke jungno bari mei ong persyang ban wat kade ke jungno sepen phaino baladam lam penlut no ya ka kam dei ban samit namar bagadei kapisa bayo mentapat ki thunten ki rung wat ki plajing aingu jong ka balang ni besa khon da ki thunten ki jongi badai na kata kadao bangim yo ya ki jinglong tenrai ha ka imlang kesalang ke jongi mensyayong kebayo kam de man samit mentaki rung ki bank lockers ki jongi
kirong haki fixed deposit ki jong i, kirong haki bank account ki jong i, sngau ship ting, sngau ship ting ru, habaka safira kalarong, u Petros ula ong yaka, hatu balay ba pila yakut lem bantenju yung mensi mutrai, pi kum ka kurim, hatu kamday ya pi ban keli ya u Ananias, balay ba pibo laka jong henry pia sela, pia sela, ban tenju yung mensi mutrai. Kita gibadai ban kem ye ki khun mersiang, kila kalam mersiang pan iya ladi. Hangnu nginla ban penkia ya kani ka imlang kesalang. Kajinglong jong ka imlang kesalang, kajinglong jong gilong ying long sem ke jongi kalong bangi kwa ban ay ka bahatam na ka banta ki khun. Henry kapoi shadu put bangi it syukur yaki. Ni yaki da ka ka bangi sngo bakan long ka batay yaki Henry penban ha ka bakut ka pen sniu ya ka jing im ka jongki. Kini gi mersiang ki don ha ka jing im ka jonge. Ka don kam yang iban kem ya kini ki mersiang. Kidan ki mersiang tutsyen, kidan ki mersiang kwa bor, kidan ki mersiang tarai sniu, ki mersiang biak pongrai, ki mersiang kwa arha, ki mersiang ki bakwa ban ngau sarong kani ka malade, kajing so start, kajing so syampang, kajing bam im hok bat kon ter. Kini kidai ki ba penjot, ya kani ka beriso ka jonge. Kawai bakawai ka longying haba ka tay ka longying. Haba ki don ki khun ki kti, haba ki bagi khun ki kti sang ban san ban he. Kadi ka beriso ka badan jingkermen. Ngiyo ya kata ba kadi ka beriso ka badan jingkermen, ka beriso ka baphu sentiu. Henry tungnya long ki bapet perman. Boyo ki wan ki mersiang. Ya ka ban penjot ya kani ka beriso ka baphu sentiu. Ban le ya kata manu ban shim ya ka jingkir klik. Ki kmegi kpa bat kita ki beriso ki badan nampa ki khun ki kti jonge individually marwai shimet ngirungi de ban shim ya ka jingkir klik. Haba ka don ka jing pho sentiu. Kalam syage kalam ban penmi uso badaba penmi uso ka penmi ru ya ki sembai. Pat ki sembai ki sembai kita ki ban beteng pan ya ka ya ka jingim ke jong utu udi. Bat lada kini ki beriso ki jongi kimi so shu kimi sembai shu ka lawai ka don ka jingma. Ban namar bangi don gani ka mentality ka thunten mentality ka mentality bangin ai ya ka hakikat ka baki ki kwa ngi ai jingbam ya ki shu da ka sep ne da ka sui ka pen sniu ya ki bat ka jing shisha ka long ba kini ki sembai ki bami let's say aus nemu bunung kong kin long ki babha kin long ki babha ki basai bun ki so aki Henry ki long kum ki tu ki sembai hybrid ki de kita ki baus nemu bunung kong mi bha dara pithung biang yo tu sembai aus nemu ba ar kam long shu kung ka tu ka bunung kong kam long shu kum ta ka jingkeli yang bat yang ngilang paro ki long ying long sem hagani ka sngi ka long ni kwa ban pen mi ya ki sembai ki bakum no hake imlang ka salang ka bandang wan kari ka jela ba ka judgment riu kalanang her arsut ki benta baro jong ka jingim
Kedawa yang i bangin pai den trai biang kumbaong u Ezra. Ngin pai den trai biang ngintip biang bangi dei kita gi balak hot daga kerteng ke jongu. Pada bangi tip bangi dei kita gi balak hot daga kerteng ke jongu. Ki bala siu spa yang i daga senam ke jongu. Tungin penret iya lade. Tungin duai, tungin wat ya ka khmat ke jongu. Ngin pai no. Na kini gilenti beman jongi baro. Pada bangi sedang menle kumta. Ublei wong ngan sngeu ngan mam. Ban ngan penkia. Ya pi pada ya kari ke jompi. Ngawer yang ilang baro. Bangin yit ila di barpet permani ke baro. Kari bagajat penriu. Kadonna tmir jong ke jingma ke bakrao. Kidan ke jingpang hangi baraka rihi baro kawe. Kadan ke jingpang bam kruin ke kanker ke bengiong. Kadan ke jingpang bampong ke cancer. Kadan ke jingpang sangem ke depression dan ke depressive syndrome. Ke jingpang ke busuitan ulok kanran balle trai kali yang ni. Don kampan yo ke jingpan kia ke bakar ki. Badai tang haba ki long yeng ki long sem jongi ki long ki bakhia. Bakata ka jingkhia kan phalang haka imlang ka salang. Tungnya be teng shaka thong man im ka jing im. Ka bayadi dur ka gospel of Christ. Ban la ban le kumta. Ngidon kani ka ktin ka jong blai. Ngidon ka ktin ka jong blai. Kaban yalam, kaban betin, kaban batai yang i. Ya ke kabang ide ban le. Ka rukom ka jing im ki jongi. Ka Christian lifestyle jongi. Ka kta om tang ya kani ka pamenta. Henry ka sandur ya ka laway jong ka pateng ki khun ki kti ki jongi. Tang ba ka rukom ka jing im ka jongi. Ko ki parabangai kan ya daidur berka gospel u Chris namar kata tungin yawan hajan da ke jing slur haka khet ke jing ai bangin yo pediang ya ke jing isnai bat bangin yo shem ke jing ai ya ka ban ya rab yang ni haka por ke bedon kam u blayun kurku u blay un ya rab yang ni we bi we u blay na takaburom ke jaw amen tungin ya doa Blay berkupang jeng ibab neng. Ni aingu ia mi atrai nak bantang ni kapor ke bakentang. Ke ba me ai yang i ke kubor no bakaktin ke bakuit ke badan bor ke jome. Ya rap yang i bangi lapan pediang nya ka. Adom taman pediang ndre ya bo blay ban pentrei kam ya ka ke jing im ke jong i we bi we. Bakum ta atrai. In shim ya ke benta pedeng. Ya ke ban long bo blay. Ban ra ya ke jingkela. Ha ke im lang ke salang. Wan ra ke jingkala ha ke yo ke kot wan ra ke jingkala ha ke syongsuk sonsai bat kham ta ma boblei wan pandan burom yeme ha ke jing im ke jonge ke baman na kasngi shipti yang i ke mangi lo na bai kini baro ni dem ngingu ban gi pan ha ke kerteng ke jong Jesus